Sai sir ba ni ka por ka menta ngawana khmat jong fi daga ni ka khubor na ka tien ka jong blai but nga ai khublai ru ya phi ka ni ka por ya ka ba phi la pla ya ka por ka jong phi ban snap ya ka tien ka jong blai phla thrang ban poi no ka ni ka por but ai ngo you try ba phi yo ya ka ni ka lat menta ban snap ya ni ka khubor but na ka liang ka jongi ngin pen snow but yai pen snow ya ka ni ka tien ka jong blai na mar klem ka ni ka tien ka jong blai ubriu unom la ban em ka long thik kumba ubriu umla ban em klem ka bam ka di ka long thik ru klem ka tien ka jong blai ubriu umla ban bam ban di tadeng ta dan na pring jong fi le se fi kham jai tu ban puli ka tien ka jong blai ru ai ngu yu trai bu ai ngi ya ka ni ka tien na ka ni ka sngi ka mata bat nga pensulo re pi ba pim dai ban chu sngap tang ya ka e ka bangi kren rei fin puli baharu yela di pin shim ya ka tien ka jong blai fin upload ya ka por ka jong phi ban sngap ban puli ka tien ka jong blai na mar buan ba ki nong yela pengin gi sngi tadeng ta pi ban check pi ban snul thu la phlam lien mai ka tien ka jong blai em la da pher tang tiak fla su thu ka ta ka dei na kam dei ka jing shisha tadeng ta ha ba phlam lien ka tien ka jong blai ha ba phila tip ya ka tien ka jong blai la da don ka jing pher ning tai fla snul thu be ka ta ka balat bat ka ta ka long ka badai tadeng ta kwa ba nong ifi na kaliang ka jongi gini ay pen snow babel ka ong igata ka jinget ka wan da ka bayo snow bat ka bayo snow tamba kam dei tang ba fin chu snap en rei ka ba fin puliru ya ka tien ka jong blai ngala ju puli ka ta na ka por ngala pen snow ya piru na ka por ba kinong beria mo haba u pol ba usilas kilek banyalap kim shimla shu priang bet kum to ya ka jingelap ka jong pol ba usilas Henry kita pet ya kita ki jing tho kita yet benia ya kita ki jing tho la kata ka jing tho ke ya dain em lene la kata ka jing alap jong kita ke dain em bat ka jing tho tading ta haba ki shem ba ka jing alap ka jong ki ga dai thik at kum ka jing tho tading ta ki sapriang ya kata ka jing alap tading ta kwa ban ong fi gini ki sngi ba bon plat ki fake news ma la don plat kita ki ai ya gini ki sngi li ki bala ban snai ki dur mo lane kita ki videos ki ba I kum ba shisha la da phim tip shisha ya ka ba shisha fin ngai ru banong o ka ne ka dai ka ba shisha mar ka prathai ka nang palat ban thau ya ga e ka balam ler ban penwan dur ya ka kum ba ka dai ka ba shisha tadeng ta ka banong fi ba fin tip ya ka ba shisha fia ban tip ya ga ni ka ktien tadeng ta ki nong birya na ka kam ki apostle ka nong khat nyau ne ka khot ka ba khat wei ka ong ni kini ti kilalong ki ba kham dan akor bani kita ki ba Thessaloni ki bala priang ye kata ktien da ka jing sngo la kloi baro halaka sgi ki de yet bnia ye ki jing tho la kini ki e ru kilalong kum tan ne em ki de yet bnia ye kata ki jing tho la kita ki e ba ki osngo ye kata ki jing alap ki jong pol ba usilas la kita ki jing alap ki dain em bat kata ka ktien jong kata ka jing tho ne kata ka ktien ka jong blai ta dein ta kwa ban ong fi ka ne ka sgi yet benia ba ya ga jing tho yet benia ba na man ngi em ma ki sngi ba bon plat ki fake tadeng ta ula ban mi fake Jesus kala ban mi ka fake Bible kala ban mi ka fake news kala ban mi ro ka ki fake jing hikai ha gini ki sngi badeng ta kwa ban ong fi ban confirm ne ban pen shisha ban pen tikna la ka dei na ka lat ka dei tang na ka tin ki jong blai tading ta kwa banong ifi pensulor ifi yai pule ka ktien ka jong blai kham tam ifi bidang biang ki khmat bidang biang jabieng ka jong phi bidang biang ka kerta ka jong phi pule ka ni ka ktien namar ba ka sapoi ka por yo ba phimla shi ban pule se ki khmat ki la tolot le se ka jimut prakhat fi ka la tolot ba ka por li ka kham jin jar ifi tading ta la da fidang la ban pule phi thap ni ka ktien ka jong blai kat ba phidang la ban le kum ta tading ta ong ifi ba habang ipuli ka ktien ka jong blai ngitip ya ka jing shisha bat balai ka long ka badon kam namar ba ngitip ba kidan shibun rum dei tang kita ki fake news kim dei tang kita jing kai ki babaklan ne ki jing kai ki balam ler ni kita ki jing pen i ki balam ler en rei usaitan hi udei u balam ler ba ukraini ki ek la ki jong ng ktien ki jong blai namar udei u balam ler ba ukpa ka jing lam ler tading ta am ktien ka jong blai ka ong hang ne bang haban tip ya kata ka jing shisha ta ding ta ba usaitan ukren upin shoy ru ya gibreu ban le ya gani ban le ya katai teng teng ikum ba mo ladon kani dang kwa ase katai ina ya kren kata galong ba breu ladon ni kapisa udang pa sakawai ba kata galong ka bor usaitan ju penhun yu breu ladau yo kan diat ukwa shibun la yo shibun ukwa khambun
Deng ta haki economics ro ka amma human wants are unlimited. Ubriu hi daladi ula don ke kerdan, ula don ke yeng ke sem, ula don ke pisa shibuna ka bang ru. Ndre da yolat ban tu de udang tu hi. Da udang yolat ban pina pisa nang ni nang tai da ka bamdei ka bahok ru am un chle bi ya kata namar balai uta ubriu hi ubaklemu Jesus Christ. Udan bet ya kata ka jinglong ya ka ba umdan jinghun ha ka jingim ke jo. Tadi tangi i mo ndai tang butu daladi upen tu ikiweiru hukum ikiweiru bantu nani upen long ikiweiru bantu tang ban penbiang ya kata ka jingdon kam ke jungu kam tam la dau don le ga bor ula ban ong shikentin kita ki bam ngai le si mo ya u ki la ban syak ken jatru tading ta habadon ga bor ula ban kurhu ula ban kren ula ban ada kata ka mo ada kata ka ikhtiar ke jungu ban hukum Bagita ki bahapo jong umon naga benta ka jingbit ke jingbiang jo kita ki wer ki haban le tading ta ubri ulong bi hikumta judan ke jingun namar bu udang ya ha kedo la daul akam ya di bu ulong kristan ru andre la daul kristan u klem ukris u kristan bu klem sim bu khoi u hi tang ubri u badang ha ba ka jingtlot bat ha kata ka jingkwar ha jong ke jingim tading khin ke jong blai ka ong ubri pat mem u balayo yo men sim bu khoi ka babel ke kren ni katam Ladau yo tang kata ka jankup na neu yo tang kata ka jingbam ka buun bam ruhun no. Ka babel ka kren gumta ka pensisay na ka ktien ka jonglay Timothy ni kal nong ba Stephen kong Timothy nong ban riu ka ne dkhot ban riu ka ong. Henry kata ka jingru blay lemba ka jingsunguhon ka long ka jingmentoy ba kraw. Fi lada fi dani ka jingsunguhon na ka jim ka jongpi ka dai sha ka jingmentoy ka ba kraw. Na maradaw briu umdan ni ka jingsunguhon nem. Tading ta unam nang yo thia on perkat ka ni ka tay Mom de tang kata ka bam ka di kam de tang kata ka kapisa kapilan ke jun re wat kata ke jing brai jong ka do ro se ula don ka yeng kesem ke jong se ula don kata ka tengah ka kurim ke jong re da udehi ubriu em ubam dan jing sunghun kan pelong i uban perkhat uban yo skawai ban yo skaar da ka bat harai ba kita kinwan ra ke jinghun ha kata ka jing em ke jong dan boong inga na ke tengah ban kong te ka dei ka bisha Mereka berarbat kabalai kita borok kita tangki Rolling Stones. Kata kada gajing shisha, tading ta haba ubriu uyo. Mo lada udan shisha yu Jesus Christ. Ubriu bat kani ka briu haba kidan yu Jesus Christ. Kadan bi ka jinghon ka jing im ka jongki. Kababal ka ongi kata. Mereka kata ka jingru blay lemba ka jing suhon kalong ka jing mentoy ka bakra. Namar ngim shim lawan lam ru siya ka perthai lem ngim la ban kit no ru. Henry haba uyo ka jing bam ka jing kup. Da kata unsnguhon kan. Tading da ktin jumble ka kran shay kata la da ubriu usnguthu kata shimon ra ai. Bala ulait ru umla ban kit ai. Tading ta ngin kuslai la yu kata ka spa ka po ban nang kwa ban yo bor. Tading ta tang la yo ka spa ngi kwa asai ka bor. Tading ta usritan wala un penshoy kata kumbu lo penshoy yu jisu am. Un penshoy ru ya ubriu. Kalong kumju pin pet aga ktin ka jumble ning kong jisu thangan Teu soitan ru pen shoy do kupu. Reu jisu klem ngop hau tau kupu. Uthangan tangba uklem tre pat ban pen kala kupu ya kitiki mau. Namar kata kalong persya ya ka law of nature. Namar jisu klem tau ya mau ban long kupu. Utra ula ban le ya kata tangba unum pen kala kumta kham tam bagade ke jing ai jingmut ke jong soitan. Pitra jisu bi ya do kat no. Bau haban dan kam ya kata ka jing ai jingmut ke jong soitan wa jingmut ne wong lada medei si shau kun jong blai to pen kala kpu no ini ki mau utangan bat ka de jing terwar ka badai wan ra ka por ka babiang de si ya phiru ka ne ka por mo ya pidan ka jing tangan ne si pidan ka jing tangan phim sngo dap te ha kata ka pisa ka pidan yo soitan pen soi phi ba pin tu shu ne ba pin le da ka ni le da ka tai ka kam ka ba mo ka ba haban le ya kata ka kam sniu taki kam ar nombor mo ko benong nani taki kam em ke bapitip bakam dei kalenti ke babet tadi to pithangan ni ka pisa on penchoi da ka pisa pithangan ni ka bor on penchoi da ka bor la pithangan ni ka jing brai ka met ke jongpi ya taki kam auria ki kam pojat un terwa bi da gata upet uno ubriu em udan ya kata ka jing thangan ni nakanu ke area bo tau briu thangan usoitan un terwa bi da gata Tadi tahap cek by LD, pi tangan em. Aku abang orang fi nai tangan ni kan rai tangan tangi ke wei. Pi tangan ni ke ketin ke jong play. Tangan tangi ni ke ketin em lah biang.
hun bai la phi yo ai ke ji im jong phi anta la phi de ban ya la ka jat hun la ka hun tangan ni ka tien la phi shakri u blei la te phi ben ai ka kalinu ai da skuti ne phi phi lech ching don kam phi kam tam phi wan ji shakri ru blei la te pen biang ni kata tading ta wanam kwa ha wanam kwa lalat wanam kwa jubor na mar bala phi kwa am usaitan unyo ya kata kala ka opportunity na un shim kabu ya kata ka jing tangan ga jong phi ya ka ba ula ban kini no asundan ru wat ya kata ka jing long men sim ga jong phi tading ta kata ka di jing pen choi ya ka bang kwa ban ong phi wat judan jing tangan ya ka no thrang ka wei sliang ta ka wei sliang yu trau David uang kum kerang utrang yu kum ta ka men sim jong ka thrang ya utrai tading ta thrang yu utrai wan thrang ya ke jong ni ka perthai ya ba usaitan unwan materwa da kata ka ba phi thrang pas kam arang ni fi am bo soitan am uwan ban pensoi yu jisu ban ong ba kanti no anang ne shathi shapo tang habang apulik tin jong blai no Matius nong basau kan ni khot ka ban riu ko ong bat ul ong ha u la da melong khun jong blai tu pno ya la di na bala tho nu kum yi ki angel jong u shapang jong me bakin ra eme ha ga kti jong ki ya ba kum no men jen thot ya la ki jat hau mau jusu la ong ula tho pat menom tenju you tribe blai jong meพี่บางปุรีนี่ก็ตีนกับจงเบลงไงอีบุษอยตันอุปนชอยอยู่จิสุแต่กับองกันทีนนังเนชเทพี่บุษอยตันอุปนชอยอยู่จิสุบองกันทีนนังเนชเทพี่บุษอยตันอุองเอ็มหลัดพี่เล่นี่ก็กำได้กันนุ่มเลยแต่พี่ตัวมันใต้เสียนกำเลยซาเป็ดปัดอุเบลสุงทุเอกแต่อุนเสียได้อุเบลมาอุเบลได้บุสุงทุแต่พี่เล่นี่ก็ปบมันตามพิมพ์เลยแต่พี่เล่กันนี่พี่ติ๊บแต่ก็ลงไปกับบำได้tadi tahu syaitan nong lek dak lek ublei sung thu ublei se da ublei se rap ya phi ne kwa ban ong phi ka ne ka sngi la phi sung thu ba ka dai bi phi bam dai ban le phi hab ong ko ong jisu na bala tho menam bit tanju you tribe ublei jong me menam tanju you tribe ublei jong me ta ka dai kata ngim dai ban test you ublei ban tanju you ublei da ka ba ong la ngale ka ne ublei sung thu enga ublei map enga ublei am ani isna enga tading ta don kibriu ki ong ba le lengan le pop man ta din tang sa shu pla no shau blei dengan pla ho briu kata kala biang ing se pet maru blei udai wadap da jing snai bat da jing e tin ke jom blei ke kran sha ye kata habangi ngi don ye blei ba ngi don ye kata ke jing e ke jong blei ba umap ngi am ngim de ban sim kabu pata dai ba kan ti ban no la kan no nang tanah jerong sepo na martip sha e mo yo ba ha pino hagan jaka bandon ke jingerap hiap na asundan tading ta wanom no kulmar namar ka tin ke jong blai ka ong gumta ba phim dei ban shuno la ka no phim dei ban shule la ka le tang namar ba ladon ba pensoi ya phi mo la ka dei hagan no ka benta ka jing ju phi na shong kha shong man la ka dei haga yo ka got ka jong phi la da ka jing imbo kan jaman sim ro phi hap ban pet ba yo phi no la ka no klem da perkhat phi mo blai sung thu ya ka ta pet yo ba fin habits ak semadan yo ba piyap man katip lada kenti khnang ki angel ki jong blai ki numwan ki angel ki jong blai ki numwan u blai nom pha ila ki angel sepang jong pi lada fi kenti khnang babel ka ong ni na ka shitish ki nong room nong ban riu khot ban kong ong ayu pat tingin ya ong ngin yai ne ha ka ta ka pop ba ka ta ka jinge e kan yo nang roi belin kum ta em mangi ki bala yap ya ka pop kum nung inang im shu haka tadai ka tak tin ka jong blai ka ong hato bangila yo ka jing pen im hato ka dai pat yangi banang yai le ya kata ka pop hato ngi dai pat ban yai ne ro kata ka pop namar ba kata ka jing ai ka jong blai kan yai kan roi hangi em ka jing ai ka jong blai ka dan ka limit ka banang fi kam dai bo blai shu ai bet bible ka ong kum ta em mangi ki bala yap ka pop kum nung ini im shu ka pop pat ta ka dai kata ngim dai shu ban im ka pop ne bagan thi biang shu ka pop yo bala da fi kan thi biang sa shi sin yo phim la ban ki khle pat ta dai ta nga i dong ki breu ki bele kai ba du blai kom bo samson wi le kai ba du blai utan ju yu blai la khang yu bon sin bo dai ban le ye ka ta ka kam ka bam dai ban yu shong kha bat kita ki kan thai nong wei hin rei ma u em om le u blai sum thu ye ka ta rai sebab ungat sendan hadu bo umla ki klik su sendan tadi kita ubleu numpa iki angel jungu lada ula dat maham lepas shwai kata tadi kita pitip bamdei bantu bamdei ban klim bamdei ban le aurea bamdei ban thok ban syukur bamdei ban le kita gitu kita ki ek baro bamdei ban peniap bamdei ban le kata tata file khnang
kajing ke jong blay kanum tari kamrang ta to sa ba lai hang ni ngi i ba yu jisu la pen shoi biang do soitan baru soitan hang ni pen shoi kum no wong soitan ulai lampat ya u shaulom bajrong ba lopen i ya u ke hima ka perthai baro ba de ka burom jong kiru ba u la ong ha u kita ki e ngan sa ai ha me lada men demon mani yanga anda kum tau jisu la ong ha u khilet no me u soitan na bala tho men mani u try ba u blay jong me ba tangi u hi men shakri hadin jong kani u jisu u hikai ru ya kani ka wai wong phimla ban shakri ar ki kenrat mo la ngi puli gal nong ban riu kani ga khot ka ba arsau ga ong dan ubala ban shakri ar ngut ki kenrat na bon isi ye wei bon eat ye wei la ni un bat ye wei bon lendat ye wei phimla ban shakri yo blai bat ya ka spa ong ga tin ga jong blai ong u jisu ya ki ki kintian hang ni u soitan u ong balada me medem an mani yang mo medem an mani yang mo men shakri yang wong gumno ukular ong ya kita ki borok ngan saai hamme upni ya ya kita ka hima ka perthai bor upni kita ka burom jong kiru wong an ai me ka perthai borok away an ai me kwa an ai lawan khnang ban ban yap nam ta perthai ban job ya ka perthai an ai me leng ba ka ni ka lenti tang ka way me mani yang Lafi kwa ban job ika perthayam kanum dan ka shortcut lanu ru mar ka shortcut am ka wan ra be ka jingyap ta ka daw e kwa ban ong yefi ha galentia ka jong phi wa ju kwa la lot namadon ki brio ki ba kwa la lot kia kwa ban yo pisa puk ki ngop no ska khalai online dan ki brio ki ba nagata ka jingele shipo arpo ka poi ka spa naga spa poi hajar ki poi ka po hajar ki po achkilak ru ban ya khalai lang ba ki mobile today ta kwa ban ong fi gani kusngi wanum kwa wut no ba phin yo no ya kata mo kita ki ka fi mudur bakan wan ra jing suk wan ra jing kemen phin yo kata ka perthai mo le se fi kwa ka perthai da kwa ka ni kwa ya kata pi kwa ban let shani kwa ban let shatai pi kwa ban i la de kata ka status ke jong pi mo ban ba kata ka jinglong jim jong pi bin i bang adon ka kerdan bang adon si sai kata ka bor bang adon ya kata ka buram ka kwa ban i fi la pi kwa na galenti bam dai am pinom poita da ding ta shani utrahi la fi shakri u am un kantiu bi fi suki suki un kantiu bi api ba un ai bi api ya kata ka bor ba ya kata ka buram Soitan upni ni ya kita ki hima perthai baro bat ka bor bat ka buram ke jongki mo bat ka buram jongki ru tading ta kwa banong ifi hak ni kasngi afi pulero ma na Lukas ngi i kata bau kadi ka ju hi ke benta wong kum ni ka khot ban riu ko ong bon soitan ul ong u ya ka ni ka bor baro bat ka buram jongki ngan ai hame naba la ai ya ka hanga bat hano ru hau bangamon ngan ai yaka hi soitan ong no ngan ai me upni te ki hima ye te bor ye buram jong ki baro wala me deman mani ngan ai hame jisu ong I have to go through the long way not through the shortcut today ta pi shakri utrai ko khu fi suki bagajing ko ke jong blake nom kot kurku ski fi vinyo jingker ku ski unang kanti wa de yeng ka sem ga jong pi wa de ki khon ki ti ga jong pi ba ga jingker ku jong blai kanom sange ka jingker ku jong blai kanom sakot de ta habo blai ku yu Abraham amur kurku ski de ta kurku ga yo kot ke jong kurku ha to khon jong but na lengba jong khon jong ma ka khasun ga judgment riu pengi ga judgment riu Jew na ga judgment riu Israel ka long si sha ga bla kurku kan ne ru na mar ka dei ka judgment riu ka bami no Abraham tading ta kwa ban ong fi la dau blai la ku Abraham ba suki u kan tiu ya wa Abraham ba ikata ka long yeng long sem ju ba ya ni ka reason bar ka we tading ta ya phiru la da fi shakri u blai un kan tiu bi fi suki ka babel ka kren sha ya ka ta mo langi pli no job ka ka nong ka ba pra de khot ba nyo u job usung thu ya ka ta ong kum ne ka de khot na ban puli wong ne la ka jing sedang jong meru kalau long ke berit penban ke bekut jomekan daman kraw shikat day. Hafi syakri ublay kajing sedang ke jong fi kan long bi ke berit. Tadaw ko abanong fi wat ju kwa position wat ju kwa kardan wat ju kwa no ke bor wat
wat ju kwa no ka buram wut up ya ka por syakri bi utrai long hok utrai it utrai war film la ban syakri utrai ka ju ka por fin kwa ban yo eta ka bor eta ka buram eta ki hima eta ki ek ka ju ka por fin la ban syakri ar ki kan ra fin it we fin isi bi we ong ka tin ka jong ble ta ding ta utrai ong ni king tin hang ni mo ong la ka jing sedang jong pi ka long ka berit ndai ka bakut jong pi kandaman kraw shikat dai tading ta syakri ublay jisu ruh banyak lam bagading pna kamdan ka shortcut ruh banyak lam bagading pna bun yo ek perthai bun job ek perthai bun penem ek perthai ruh banyak leng ba ka lenti jo gading pna bagading ka ta yanga ba je phiru ya ban em ka jing em ka balong sacrificial ka jing em ka bakhendo na ka mantau tra jisu ta ka bangi khendo ban syakri ulong ka balong jakat baja ngin syakri namar ha bagadon ka sacrificial living kata ka jing im ka PM ta kata ka jing kenya ka dan be ka jing pen mi pat tadeng ta jisu la IT la jong ka jing im kum ka jing kenya na ka banta jongi tadeng ta ka dan ka jing pen mi pat yu bar ulami pat haga bor bar haga buram udayo si sya ya kata ka bor bar ka buram dai su ba ai soitan yu reu ai ukpa jong bah beneng bah ka kerteng jisu ong ka tin ki jom lagi kho siu yo sya ta ka bor ki kho siu bro ki dam kro barok ki telik ki pla ba jisu udai utrai tadai ta ka ban ong fi la fiat lang bagan gelenti ka ba fi im ka ta jing im ka jing kenya fi IT no ka mat ka jong fi ka jing kenya ka ba khot ka ba mo ka bible ka ong ka ta fi IT no ka mat ka jing fi ka jing kenya ka ba im ka ba khot ka ba pensu ba e ublai ka ba long ka jing skri ka ban jam sim shisha ublai kan tiu bi fi shisha ublai un ra bi fi ka bor ba ka buram ai bi ublai fi dai tang fi wat ki khon ki khti ki jong phiru ki bawan hadin ki pateng ki jong phiru kin long ki baman kraw bat shisha finang i ki jing tiu ki jong blai fi kwa ba fi fin long bla ker khu bat ka pateng ki jong fi kin long bla ker khu wa ju kwa ju bor ki bro na ka perthai ka kut no tang shipor ka perthai ka la ban lut no tang shipor ding ta wat nom kwa ju bor ki bro na kwa ban dwai na ka manta jong fi ka ni ka sngi tang ni ka wai kwa ban fi shakri hok utrai wanum syakri am da ka ba arsap wanum syakri da artli ki kan rat syakri bitang Jesus Christ de mo uben kar khu e jim jo fin ya dwai ni ka por trai nga ingu e me ko pang ya so ka tin ki jong me ni ka ski mga dwai man ai bor trai ni kon ki jong me bakin em ka jing em go trai ka jing em ka ba hun be trai ha ka ek ka ba ki don ha ka ek ba ki yo try kinum hun batang ni kawai bakinum sa aju ha ka jinglong men sim try bakinang san ko kan rat ha ka tin ka jong me da ka baki puli ni ka tin bakinang san ha ka ta jia dai bat me ko try bakinang jan bakinang la ban su thu i me bakin trang tai me kin sliang tai me ko try bangangai habaki don ye me unong kor khu ka jing kor khu li ka lawan lupa habaki don ye me ubadon bor palat kata ka bor ka lawan lupa ha ka jim ka jong ki thabe ki don ye me uba kraw tam ki ru kin solong kraw blai patrai nga duai ko kon rat habaki don ye me shi shau bodon ye ka jing ki ru kin yo ye ka jing habet ki don ye me uba long utau usim jo ka jing suk ki yo ye ka jing suk pada ki don ye me ko try ki don ye ka jing hun mga duai na ka menta jong fi ne ka ifin yo ye Jesus Christ ba de mo u ba ai jing hun ye ka jing im ka jong fi ba deng ta ka ne ka spa ka ne ka po ka ne ka jing brai ka jing itanat jong le prathi baro ka de ka bersyukur sudah ka balam yu brio tang sya ka jing jot mga duai nga de ka kui fi ka ne ka sngi finam paino na ka jinget ka jong fi ne ban sya elam baklan na ka jinget ka jong fi na fin long ki bri ki besngu hun na ka ta ki ek ba pipi don pio e ka ja pio e ka jing bam pio e ka jan kup sngu hun ha ka ta namar ka ta ken ka dong ka jing riu blai ka ba shisha nga duai nga kar kui fi Oblay unang kerkui fi na kasngi unang kentil fi unang ra fi habi syakri hok yu adwai nga kerkui fi kerteng ke jong jisu amen but amen pra na kerkui fi in sekenduk biang lasai kasngi ha boleh sibun amen